Haduk lai pusan ngut ki beriu kilayap, bat sa pulai ngut kila menzau. Hadin ba uwe uberiu ulalek bantendra da kakali ya kipat ba. Haka we ka jaka ya lekai haka nong ba shuhai. Haka jala guwang dong jong ka China haka sengining kong balala. Kipulit ki ong ba une unong nyak kali. Ubladon hendri pu as nam arta. Uba kerteng ufan ulalek ya kane ka kampen trim. Da ka jing bitar hadin ka jaya kat sanching. Nala ka jong ka kurim. Bat ka balam sya ka jing jaya syak thambor pat ba. Ka basyat kaitam. Hakari na du usnam arjar khat saw. Kane ka jing jaya bas ngusi kalaja haka por henyo baje janmit. Haka baka SUV jong ufan. Kalalet bantendra ya ki kenhun kipat ba. Kibayat kejat haka we ka jaka ya lekai hashuhai. Kinong song ki badan hapadeng ka jing sausi kilalet ban bu sentiu. Bat ki jing tho haka te ka jaka balaja ka jing syak thambor. Tang hadin kendiat por baki bor pulit kilawan ban pen khut kloy. Ya kini ki jing pen paus ngolem. Bat khanglat ya ka jing wan rung jong ki breu syakane ka jaka. Ka sorkar kalashim ya kilat kilenti ban khanglat ya ki dur bat ki jing trend online. Haka ba u Presiden Xi Jinping. Ula kedeu ya kane ka jing syak thambor ka ba syirkhe haduk kata-kata. Bat khot ya ka jing syak pen shitom ka bating e. Haduk lai pusan ngut ki beriu kilayap, bat sa pulai ngut kila menzau. Hadin ba uwe uberiu ulalek bantendra da kakali ya kipat ba. Haka we ka jaka ya lekai haka nong ba shuhai. Haka jala guwang dong jong ka China haka sengining kong balala. Kipulit ki ong ba une unong nyak kali. Ubladon hendri pu as nam arta. Uba kerteng ufan ulalek ya kane ka kampen